Yero utrai. Hallelujah. Hagan ke por ke bakanta. Ngadon ban pensiau, ngadon ban yatu, ngadon ban ong yefi. U Blei menta, u ap yefi. U Blei menta, u khmih lynti ke GM jofi. U Blei menta, u kwah ban yolut ye ke GM jompi baro. Ko kilong kpa. Bat ko kilong kami. Ko ki kon samla kan tebat shenwa. Nga ong ye pi to yit yelade. Bat to pet yelade. To bishar yelade. Ai ba pinang ban itu yelade. Hatu pila ai kilut na em yelaga jonga jingem shaw Blei. Hatu pila ai lut na em yega jingem jong pi shaw try. Hatu pila shangya lut na em yega jingem jong pi how try Jesus Christ. U Blei bade, u try bade, u Jesus bade, u e yefi kata ka jingit ke jengo ka pe lut shapi. Ba u Blei u kwah ban yalot yega jingem jong pi baro kata kade ka jing terang ka jong Blei. Bat ka jing siang ka jong Blei. Ka jing kwah ka jong Blei. Bakalam kade ka man ka jong try. U kwah ban yalot baro ka jingem ka jong pi. Kata kade ka jing terang ka jong Blei. Ka jing siang ka jong Blei. Ka jing kwah ka jong Blei. Bakalam ka man ka jong Blei. U kwah ban yalot ye ka jingem ka jong pi. Nga ong ye pi. Ke babun ki breo. Ba ki long kum ne. Ka wei ke kejat ke jongki. Show try. Bat ka wei ke kejat jongki. Shaka pertai. Ki breo kini kisi. Ka ba ki long kum ta. Ka wei ke kti jongki. Show Blei. Ka wei ke kti jongki. Shaka pertai. Ka wei ke khmat jongki. Shaka pertai. Ka wei ke khmat jongki. Show Blei. Ka wei ke skor jongki. Shaka pertai. Ka wei ke skor jongki. Show Blei. Nga ong ye pi. Ki breu ki bidang don arliang. Kini ki breu. Ki ba asap yo Blei. Hai kana ka por nga don ban ong ye fi. Nga don ban ye tu ye fi. Wat pen long. Shapertai ru em. Show Blei ru em. Hai kana ka por. Sim me ka rai. But sim me ka jingkot jingmot. Kumba u Blei u ap ye fi. U Blei u khmih lynti ye fi. U Blei u kwah ban yolat ega jingem jompi. Rai ban kot jingmot ban ai tilat baro pul show Blei. Kana ga jingem ka jompi. Haga na ga por ng ong ipi. Snap. Bok try jisu kum no Quran. Lang ba ka ktien ga jingo. Kana ga ktien ga jong Blei. Ka Quran yang ka Quran ye pi. Puli lang bat nga kana ka por ka bakanta. Kata ka de na ka gospel jong Marcos. Pra kalanong kada khat ka ba life henriu. Kini ki ktien ka jong Blei. Kini ki ktien ka jong try. Neng kong hi ega GM jong ka Quran ni ka ktien jong Blei. Snap ngan puli e pedeng jong fi. Naba u breu umantoy ayu yo. Ladau yo eka pertai baro ka wei. Ladau duno eka jingem ka bam jukot. U duno ialah ka jong ka mensem. U duno yo jisu. U duno yo Blei. U duno yo try. Ka mentoy ayu yo. Nga ong ye pia ka ka por ka bakanta. Ka ktien jong Blei ka keren neng kong ka GM jong. Ka keren ye piru ha kana ka kanta. Ka keren ye ni. Ka mentoy ayu ye ni. Ladang yo ka pertai baro ka wei. Ka mentoy ayu ye pi. Lada pi tia. Ha ka jing ha ka spat. Ka mentoy ayu ye pi. Pin im sngob ha, pi yai sngob ha, pi le sngob ha. Haki jing sngob ha, jong ada ka spa pertai. Lada
Pidu yo Jisu. Lada. Pidu yo Blei. Lada. Pidu ika jingem bom jukot. Lada. Pidu ika himau Blei. Lada. Pidu ika bakanja Blei ika kordon ika jingem jompi. Kaman toy ayu ya pi pintia akas pa. Kamdan Jimi Mynthlu. Na ong pi kene ka way. Para bangit be ko kilong pa kilong kami ki khun sam la kan thebat sirang ke hat ki baret kamantoy ayu pindon na ka burong kamantoy ayu ka bangida na ka nam ka burong la de du yo Jisu la de pidu yo Blei haga jing em ka jong fi da haga ka por ka bekanta nga yo were pi banga tentu ya pi way jong ka por jong ka kanta u Blei u ab ya pi u Blei u khmih lynti ya pi u Blei u da kram u da siang u da kwah ban yo lot ik donut jompi ban yo lot ik snare jompi ban yo lot ik jimot jompi ban yo lot ik jat jompi ban yo lot ik kti jompi ban yo lot baro ik rayang ke jompi ban yo lot ik jim ke jompi kata kata jing kwah jom Blei kata kata mon ke jom Blei kata kata jing terang ke jom try tengah yo everything akan tu ye pi ai tilut ye la de show try Jesus Christ ai ke donut jom pi show Blei ai bagai jimot jim perkat jom pi show Blei ai ki kti jom pi show try ai ki jat jom pi baro show Blei ai lut kena ke jing em jom pi show try Jesus Christ ai lut ika mat ke jompi bread lot how try Jesus Christ but kanika jingan ke jompi what shanya haladi what shanya ka jing start what shanya ka spa ka po jompi what shanya ka nam ka burong jompi nga ong ni pika ke jingan ke jompi shanya how try Jesus Christ ong try metip yanga me itu yanga bangal shanya lot hame met bat mensim nga don aga khti ke jome IT lot how Blei but shanya lot how Blei kena ke jingem ke jomfi hagane ke por ke bekenta wat penle no ayo Jisu u Jisu long bekordor ba wat pensap kene ke kabu wat penle no kene ke kabu ko fi yo na ong ye fi pechene para bagi be wat penlong ye ladi kawai kejat ke pertai kawai kejat show Blei kata tu Blei sngob ha cham sngob hai kata ha bangi jin yu Jisu nginda ai lut baro show try Jesus Christ in ai lut show Blei ke jim jangi nginda shanya lut ho Blei bat nginda ngai ini ke ketien ke bau Quran ini bat nginda kongo ini ke ketien ke bau Quran ini wang yang ngai pi kaman toy ayu ya pi la pi yo ke pertai baro ka wairu kaman tan jing man toy ai riam ne pi namar kalong tang sibin por kaman toy ayu ya pi pintia halor ka spa hele omdan ke jing suk akaman sim jompi ondan ke jing keman na kaman sim jompi ondan ke jing tengan na ka donut jompi ondan ke jing hun na kaman sim jompi kamdan jing man toy ai ruam la pi do yo Jisu la pi nom yo yo Jisu kanai kalong ka ba ma ba kanai kalong ka ba snyo ma ba ngong e pi pe la dang im sitom na ka perthai shibit por im sitom bat utrai Jesus Christ lada piok pediang na jing penim jom Blei nang ne piok pediang ke hima utrai nang ne piok pediang ye kata ka jing suk ke jom utrai ye kata ka jing keman ke jom Blei nang ne nang nupa hada de po hang te lele de ondan kalen shu bangi malak ban batai kata ka jing so bang bat kata jing so tiang kata ka jing keman kata ka jing suk kata ka borong ke jom Blei Nanti kita tahu Jisu, uap ya fi, khmih lynti ya fi, kwah ban yok lut ya fi, ban lam ya fi, shalaye, hagane ka por ke bekenta, piok snyau, pi shashkor, pila keloi ne man IT lade, pila keloi ne ban ai lut ya la ka jong ka jing show try Jesus Christ,
ko kilong kba ko kilong khmih nga ong ifi pilong belak kaloi ne lari pilong i belak kaloi duai ne ke cekash ba pidon duai ne ke cekash syong jong pi ong try jisu ngawan ban ai ki lut syame yala ka jong ka jing em jonga met bat man sim ngala ai lut syame bat ngala syani alot ame ngangam tip syu ila de meme tip yanga namar ngala syani alot ame baro ko try jisu ong how try duai ne ka pidon duai naga jaka go fidon ang try jisu shime ki kijap jonga shime ki kiti jonga shim ike jimut je perkat jonga shime thalit jonga shime ke donut jonga shime ke mensim jonga shim lut shime ke jingem jonga ngala IT lut shime ngalawan ban IT lot syame ngalawan ban bread lot ame kuma me atrai me khmih lynti ban yo lot ega GM jonga nado mentang IT lot jisu ngajiet yame ngajiet yame ngajiet yame jisu bani ke barok na siang koridor yame na iye yame jisu yarap yanga jisu isna yanga hagare ka por ke bakanta atrai ngan len lade ban but yame ban shakru yame ban iye yame hallelujah hallelujah aku ban tuan ta jumfi how pil IT lot ia lade aku akan tuai mata jumfi to ini tuai la try jisu yarap ikelong pa kelong khmih ki khod samla kebayo snyal ba sha skor jong kana ka por ke bakanta metit ike donut ki men sim ke jimat perkat ke GM jong ki wan ban IT lot shame me kwah ban yo lot ike GM jong ki me kwah ban shen charlotte ike GM jong ki Mekwa ban yaram yake mekwa ban yarap yake mekwa ban kerku yake mekwa bakin don ringkat bat me hakai hima ka jonga mekwa iki ablei jonga yaka bakin don ringkat bat me hakai hima ka jonga mekwa ini ablei ka bangin don ka buram jonga try jisu yarap akan ka por ka bakanta yo wai po wai baro ba yo snga ba shashkor kare khobo ar ka jome nga krane ga jing so nga krane ga jing kamen nga krane ga jing palai loy la palai loy ye kare ga kanta ka jing tray ga jome ka jing khta ga jome ka jing kran ga jome ka jing pasyo ga jome ki yo snyo kare ga kanta ablai joga ko jisu ba ik joga kar khoi ki ko twa kar kho blai ki jisu ka buram try nga aisha ka jingok nga Aisha me kerteng jisu nga pa amen yara itrai ublen ker khuifi ublen ker khuingi ngin sekendo awai pat kapor nam ta kapuram jong trai amen